ngana ka por mo ngaku apa nong kumni tha ubriwe ka dustor ne tha ko dustori ubriyo damar hang ni bun kita kiba aktrai kiba akenrat kiba aksim kiba ki hima ni ki menteri ni kilang do kiba akenrat hang ni jelajungi am ngakwa bani thu ipi na do bala penduk ya kesensar sim don tang tak sensar pat ba la ni ke demokrasi tang matang ka ni jelajungi nei ngakwa ban kali kita kiba aktrai kiba akenrat kiba aksim ni jelam khreya nei ngakwa persatu ipi bar khoj khun ke briun trap nei thau ka dustor ya ubreu ne thau ubreu ka dustor la ne thau ka dustor ya ubreu ne thau ubreu ka dustor la ne thau ubreu ka dustor ne thau ka dustor ya ubreu ngide ban sotho angta kamu dah tahu ke story ubriu, kamu khaswa ke story ubriu. Lalu tahu ubriu ke story, balik ngimla pengken. Ngide ban sengau tho ikata. Nak takau ngimde ban ailat, ya ki kwan mentoy, ya ki ru arsap, ya ki hespa, ki ban sencar kene jalan mekrea. Kane kari kan jingken to jongai pi bar khot urit uria, unong bela, unong rep, bat udaju mushi. Nadu ubarit baria bar khoj bang imsngi hak bela ni ngide ban boy kena ka jingkeli tahu story ubreu ne tahu breu ke stor lara tahu breu ke stor baling imlan penduk ngide ban boy kena ka jingkeli namar balei babon ki khwan mantoy ki hespa he saipan ki bakwa ban sedap ya ki pat ke breu trap ngide penduk jat ye kini ki jat breu ki bakwa ban tem raw yang ai pi ngi ubarit barian ni ngi ai de ban ai ka rai bakut bet hau pra bet ngim de ban ai lat ba kindang sensaron bor kindang le arsap ya kene jelajungi namar ka bakut hi kan long yang ai pi bat ikon jonga jong pi ngim de ban ai lat kum ya kini ki kwan man to simet bat ngim de ban ai lat ru ya kini bang hima sim om nan sim nalong ni jelajungi nadu ba mi sencar paj ba kadei be sencar paj ba hanrei pi kwam sedap jelajungi ngang siong pi whatsapp you noru nai tieng ka artikel lai spanyo foi nai tieng hiru siksidul ka an de ba thamangi ngila ban pengken ngila ban bonget ngila ban jong ngila ban thangru ya ka an demi de ba tha ubriu ya ka an de ba tha ka an ubriu ngidi ba sotho ikata ngibde ban sai lam kla nak takadaw ngang siong ipi lada tau brew ka an baling imlam pengken ha lada tau brew ka dustor baling imlam pengken kane kamot ngide pener ngiu yala ka jat ka khong la jong ngimde ban sai lam kla hespa ban yo man toy tang arngut laingut lane bakin tador ya kene khno ko syap jong ka jat kan jungi ngide ban sotho ikata ngiu baret ngiu bakal thang ngiu ba im ka balak ski ngiu nong rep ngi de bas tho ikata ngim de na ai lat tang arngut lai ngut bakin kontrol gini dalam mekraya jungi ai bakariti sencar paj ba kan long rengkat dor uhes pa ni urit ukraw ngi de ban long kaju lem kum ta nei kamot ngin sa sijunom kum kimraw hagni jela jungi ngi de ban tho ikata kublai sibon kublai si jarngu